Hagan ka por ngin yo ban nyadan makin ki happy birthday hagan ka jaka ya ka ban yo ban ban ruai ke ji ruai hagan ka singi yo ban ya keleng jaka so tempat makin ki birthday ne ka por ngin ya ruai ko ki ji ruai ka to kan ki ji ruai chorus hagan ka por ko mata Jisu baskaure Ba jem no cùng dono trong mê aqua bano Yesus masnore Yesus ba jem no